Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Namaru Demas bau yapnya ya kane ke perthai ula ino yanga badolej sha Thessalonika Ukrasen ulalej sha Galatia Utitos pat sha Dalmatia ngasa tang bad Lukas wadi Markus pat banwani lami rengkat bat phi namar ulala banyarap kam shibun yanga ya utikikus ngalapha sha Ephesus haba phiwan Tora kajankum bangalai no hatros bat ukarpus nangta yakikot khamtam yakikot sni u Alexander u kamar tama ula pendek yang shikat dai utrain sasiu kaliang ya u katkom kikam chung u hei pidau siar bha yau neu briu namaru dakren persyak khat ya kajing ya lab jangi ha kajing shim jubab nangkong ya kakam jonga hayeng bishar ansham don ba yaisha yanga penban baro kela ino yanga wat kena pop yaki hendrai utrai la yeng bat nga bat la pen khlan yanga kumta ba nam dup yo pendam danga ya kajing la bat baro kijai benriu kindup yo sngawe kubor babha dinakani bala pelai yanga na kateng am using Hadian kane ujisu la jiet sa hinyau pho arngut bodla pha eki arngut manlej haswa jung u haman la kishnong bat kijaka budei banlej ula ong haki kajing ot shisha kabun hendrei kinong trei ki khindian to duai hau trai kajing ot bun pha kinong trei ki ban lum mila kijing ot jung u ki ngapha epi kum ki khon lang brod apdeng ki suri wadra kapla pisa kaya rong lemne ki juti wat sange ban kublai yano halanti ba pirong hakawai ka yeng da ong shua ka jingsuk hakane ka yeng na daw breu ba it jingsuk un shong angta to ka jing kublai jingsuk jongpi kan sa hau lem kumta kan phai biang shapi to sa hakata ka yeng to bam to di kat ba phi bu akhmat jongpi namar unong trei udai ban yo yala ka bainong wat kan tiap na kawai ka yeng sha kawai pan wa phi lej akawai ka shnong bat ki pdiang subhai phi to bam kat wa phi ai phi to pen ko gi bapang hang ta bat so ong haki ka hima ublei kalajan